well lang do hene I ching pensai chung I ong komni ta uba Krishna khosh utho ya kasayan and culture how July khat khnais pa lai pusan ba ka chingsham manta hakir kom bat iki buj bat buon jemut jong uba handai hapo usiap jong kaput wa indos kan spray tang makut kum taru jaka chinang jeng start jong kinong India mandai hapot jong kwa indos la pendam no daki khar irian kebelwan job thmai ong di hato kejai pendeu ayu ken kini la kibadon hagan ka fot jong wan dos ka tega por hagan nia jong kireu hagan nia jong jai pendeu ka pathai kum bala ong sikmat lese ngi don ka daw ban ong bakita ki jai pendeu ki te ban long na ka jai pendeu ka baki tien kli jong ki kia dei bat ki aslayem ka tien kasi ini jeng tho ibu itai kan tien da pi puling ni pi den kata-kata ijek te bi baren ngai pi ai bagi pajba bas ngap kan ni kin perkan hang no ka trai jong kasi bat hela da kam dei kan ni kaseng ni jong ai kin ang wan bat kin ang pansisa long ba hai ki dien bigla shong hai ban ta ba stay jong India ka bagi ong ka kades ka dei ka hima ka balas sensar daki khasia la ni khasi wi ong ta hanrai ka spas nam ga banyau lawan job thma no iki da ki Hindu raspun ke bala penbor ya ka chai pen riu jong ban tho bat man kren da ka tin juki ban klai ka niam kom kariti ku dustur ha kom im juki kat kom ni thok khna pateng ka bang yo ka long ba hadien ba kini ki rajput ki la singsar don bor bat ki chai pen riu jungi ki sngo ba lada ngim perkhat thmai duk mboi pan nila bandu chai na dai na kata kadal ki num me kata kadal ba ha ba ki la rai ban phen no na ta ban buhai sno no sawai pan bat ndah ba la lum ngadal ba ki rang ba klak plai ban ni andai bon ki kan thai ki long kami ka khana ka ong ba kim long ki blak lai namar kim kwa ba kin lek mi na ta jaka ki bila im gila syong ban lek buhai sesnong ka baca ka jaka ka baki kim tem bala ong bakirang ba ki khro ai kin thai balada kibon yaki ken ai na ka chai ka kan cha haki kan thai bat iman te nduk ani ka par ba ka chai ni ka si chu ka sim jai na ki kame bat nang ni kimi nak benta ba stay chong kerinda ke lek buhai snong na lek buhai himano ha chat chong rum kasang bat kat kum ka jing tho jong kat kum ngi jing kren jong I doktor ba jibon ar khaluki ka baila kren ha ka on dia radio ha ka sipho tarik akos khat khna spa khna khra ha ka por nyau ar pho tu nyau lai pho halor ka phang tip phia tim ine la ya thu bakila kenria shalom mang kasang kijat lo mang kasang bat ki song kat tu kan hari nang ni ki pai ya tenda namar kancing don ke kateng lom mang kasang yo lo ma parok kitip ko lo Himalaya andai ni ya kateng kasih kapan I bakat don sisa ba ki khasi kila bhai snong ha kan ni kachaka kila bhai snong ha kan ni kachaka bat namar ba ka de ki chaka ka bom sngai ka badap tang do tha ka yor kang do andam kemlong man sang makia ka ba man rai hap dan ban namang kile sino na kata kada kami ani kan kila se mang ga sang ham mang ha sang de khandiar ha be de bat kan ni idi doktor homiwel lang do elab sut ro kan ni jeng tho bom kom ni haka bhagavan Byron don ki jing kan tho hang ne hang tai sa phang ki jai pen riu ki ba syong ha ki jat lom mang ka sang bat ki baki erian ki khos ne ki khosa
ki pandit menta ki batai bakini ki cai mandrio khos ne khosa ki long ki cai mandrio khasi namar kan ni kadau ut khari man hadu ndai hadu menta ukhot ini ki kosya lan ki khasya bat kawai ka kan huan kapai sakini kilom khasi chong bat yo baki nong japan karukam im jongki kasriam ki bo jak japa jasyang ya ki bayam kom malen bat ki don buan ki kata ki japa ki ba ya sariya bat ka kadang kabadan hang hati kasih jong kum kan nuksa ki ban sang ai pi wai ne iching tho ibla tho dauni u jn chaudhuri ka keteng jong akot bu tho ka de khasi kan bas bat ha ka page lais pa arfusau u ong kum ni ha ba kren syapang ka jingdon ki keteng ki ka kum ki chung ka page lais pa arfusau mo it may be of interest to note incidentally that the native name of the site where the headquarters were eventually established was Yodo. But the name was abandoned because there was another place of this name in Japan. The old name of Tokyo was Yodo. The founders, therefore, preferred to call the site Shillong after the name of the peak which dominated. Ta kidai ki banta ki bangila man sim kum kasabot but shushu kum ong no habang idon si banta jong yan stay jong rinda kitan ki keteng kum kakasipur kakhia semahan kabapan e sisa ba sisen menor kacai pendiu jungi kelas ni syar ya kadong